but lada kata anda piladap kata lo pi kata si khmut si khman lo yo ban ros khmat jongi ta usaim usakala jingpang but kanang ta kasayapur ti jingtep ki banya hoi session nong ki dan ki video mga adap ti hakani ka mentang ngan airu kawai ka nono kadak su jingkyrmen ka lompat kum ni ba hadu menta 4 dan hani rikasi ti ngishu kyrmen ngishu up bet ja ka sarkar ka jongi ba dikinong peniat ti ki high authorities jongi bikin le ka Donkam ba kin bakila banyada balai ki preventive measures kumno bingin la banyada ti bat ka ba kongsan ka benta ka jongi ka long ba ngin pensapriang ya kani ka jingtip shaphang jungni coronavirus atau COVID-19 bangi ngitip kerteng benta syaki jaka ki shnong ki thau ni kanu ka benta ba phi dan namar ba ka jing yalang pa ba hi hangno la don ki katu kani ki jaka ha ki keleng selak pertai ba wat ki jinga seng la pensange no wat ki jaka ki supermarket di wat ki mall wat gitar la hangno ha India tang po bihar patnaru kadan we ka mall bala hangno ya ka namar ba ya kan ni kejing tieng ya uni virus ndai ka jing tieng ndai ka di kalat kum ka jing yada ndai bat wat le ikini ki baro khat ka jing tieng ndai le ikini baro ka jing yada ka jongpi lagi long ki jakatre jongpi ni ki school ni ki college ni kan nuru hayeng jongpi le kan ni ban yada yi ba ba than ki jongpi ti la piwan ni ki jing lang pa ba hale mla lai mo jing lang pa ba ki babun ki pidan kam ban le ni la piwan nang ta pide ban pet bahai la di pet bania la di pet ya kom ka badai ka hatu yo ne mi kinu ki ja ki dak kishen ki ba kita ba pijer ho khniang pi ka shitom ki ban pen ring pen har man sim la ne pi pang kamet ka phat la da pi lap ki kita ki dak kishen Sngewbha da beta jong baro late ki health center ki jong pi late ban pen ya ki doktor khniang ba phintip tikena ba udai uai ti la kala bandi tangi bayong khli kemau pandang de ka kapor kelas samai mata kala bandi ting pang bayong khli katam mlalai ti khamtam ki bingi basa sini ki jaka badan ding kse senre apa bami ni wek kse ti kini rejing sisa kimli banlong ka jingwit yangi ha kim lang salang ba syong ha taksi habas dan bijar hol ya kumpin mat dong no ti ndrei hot ka ngihap banlong husiar tamam ni ban bangin ya pet mat dong le pet sniu yenu ndrei da ka ba phikiar ru ya phikiar pen ban ya de khnang ba lar pisung thu ba phiyo ita kata ka jingpang pisung thu ba pisen ria pijur ho pimla la bikidan ita jingpang kamet ka jong pi ya le ban ya da ka jing ya da ka long ba phi pen tap ya khmut ka jong pi tap ki wat ya kiti ki jong pi ya le banum khata ki khmat ki sentur yo hale ba phiru phi kum penbit lang shiki wei te ke India hi kumba kalong menta kalala banti la kam shibun bha te kiwi kiri ki pai wat ke Italy France Germany ke South Korea ki pai ki hajar mut ki breu ti kini di kiri ki bla biang bha ka imlang salang ki penbit ni ki lat jingerap ka liang ka kot khiat ti hendrei ke India lada ngipet mla len baki bon bha ki breu ngimpala ban yo ikini ki rukom ki babiang bha ka liang ka kot khia bijing penbit penbiang ya ki hand sanitizer leni wat ka oru gidan ki bentar tali bejinjar wat taman sakti rum yo ti lada debu ni virus ke kan jinjar kan sitom bha ban mante lakam te ngishu ngin bu jing duai ngini duai ba uni unum poi khani kari khasi ba e jongi namar ba lada uan lada usar uni jingpang kan sitom kan jenjar ba bangingin te lakam yo te kumang ong dan lu basdang ndei banga nga pyntieng iaphi di khubor bamdei henre bangam kwa hiru ba phi pynmatlah khamdei thu ye te kini di kijing sisa kiba ngadon bandia sam phi mentam kini kijing sa borok kiba ngabatai phi ani ka por ki di borok kiba la ban lap na website jong ka WHO ka World Health Organization ka badai ka snat rekam juga ka papej ka kot khia
hangni ka perthei bro ka we ka iaphi ki report baman man gsngi ki bang site ban ya share po upload po YouTube te hakani ke channel yu jonga te Sngewbha ban share kani ka video khniang ba baroh ngini tip lada down ki banga ngalai bangam yo bani thulun ki phila ban kli ni phila ban pendap ru haki comment section suba ban comment hapo te yale alang da benta yale alang ikani da benta ka imlang salang ke jongi da benta ka ri ja bri ke jongi ban da tek bayet bethoin ke jongi khniang wala da one lap hale kumnu la da one lap nginam long phalashu ginam long kende kulmar shu ndrai nyin long ki ba pen khre bat nyin yo I ya ki sngi ki babha kum kri ke jat benriu kum ki pardo prasnam hakane ka ri ke jongi tangkini Khublei.